nga ingo yublay hagani ka por ka bomta haga bangyo manganwan shapi setsin pan hagani ka sngi nga ikublay ro ipi haga gartang utray pronom pnim ujanga ujumpi ujuskas ubolong try ki try usim ki sim omdon kum unu ujuskas deitang ujisu ubolong galanti haga ba manga mapi nginyo banlech haga jakai ga balet pan kre deitang ujisu bolong ka galanti haga bangin itho yublay haga ne ga jim ga jangab ga jumpi Don sibon nap deng jumpi pila stang man chakri oblay manta Henry Pisha kren ben Namar ba pibot yo jeskwes Lasi na do ka kalimat ka ba pipidyang yo try Jesu haga jingim ka jumpi Pila smut ho ila ka jong jingim Ba kala adon ka ta ka jingip her haga jingim ka jumpi Ba manta kala adon ka ta ka jingip her Pimlong syo kum uta ubri ubaman shwa Lani kum kata ga bring woman chwa galak don ka ka don jumpi ka ba pisngot hu ba ka don ga jing thamai ba phim kwa shu ban kren ye kanunu ga khtien ga sniu phim kwa shu ban le ye kanunu ga kam ga ba phi le ki por bom chwa nadu ka khlimat ka ba phi diang no trai bat kata ga dei ka jing thau thamai ha ga ba ublei ulabu ha ga don jumpi ye ga don ga ba thamai ye ga ga jim ga ba thamai Bat menta pila ya sprang pila skri utrai. Bat hakajing ya lenti jong pi ban skri ban bot yu juskus ban pen ngoba ban le ikamon jong juskus. Lesi pisha kren ben. Namarwa pila sedang ban bot shisha yu juskus. Pila sedang ban le ikamon gajongu. Pila sedang ban pen ngoba yu. Pila sedang ban kinria na ki e gosniu. Pim singau tunat wat ban keren wat ban yo singau na ki prolog ki jompi let's say ki prolog ki jompi ki ba pi e menchua ki ba pi e ba menchua re menta ki la kiar na pi kim singau tunat chu ba ne don kat ba pi let's say ki la ki keren ba ni pi let's say ki ong o ba kani kala ak riu blay o new la ak riu blay let's say ki we pat ki ba don hasadong sakun jompi ki la sedang ban keren ba ni pi Namarwa pila sedang ban im gada gaji im gaba pibut cisha yu jeswes. Namarwa pila im gada gaji im hagaba pila sedang ban yalap yaga gospel jong jeswes. Hagaba pila sedang yaga ban pala yaga yaga bauturai ulale hagana gaji im gajapi. Kat shiba pila piwan. Lesiki hagi perlok ke jong piru pila sedang ban yalap. Kamsuk kemen jopi hapo kemen speakeran gaji berki. Hagaba pin keren shpang jeskwes hagaba pin keren shpang ga jingkala ka mod hagaba pin keren shpang ki gi bakan jam sim bat kini ki prolog jong phila se kila sedang ban le jingai phi kim snot nat cho ban jan ba phi namar ba phi lede phila padiang yo trai phi lede phila snot ho ba phim long sho kita gi brug ba ki parem bale se ki wei pat kim se gi ba kodor ki brug kila kran beng ni phi namar ba pila sedang ban yalam bi kertang jum jeskwes bat kata ga de lenti hakabangi de ban ya ha ne ga berthai jisu om lara ga berthai ke shon ni phi to tip pagale shon men shwa yanga bat kata ga de ga jisha ga bang yo i na ka ktin ga joble baka berthai ke shon yu jeskwes na kata ga daw yanga i phi kinong bot jong jeskwes ro klem daw ki brukin kran ben yang ip klem daw ki brukin kenok ben yang ip klem daw ki brukin kran ki kitin ki balai phu jai hagane gi jim ko jinga ga jongpi bat ka banga kwa banong ip wat give up wat sange no ban yai dan ti ban skriu ble wat sange ban yalap ka gospel yung jesus wat sange ban ya tho ya ka ege ba jisu le ban le ya ga jim ga jongpi shaki perlok ka jongpi shaki yang ga sam shaki no gi bru But what snap hero ya ka ega ba pio snow ba ki bru ki kran ben ya phi ki kno ben ya phi namar ba kata ga de gelenti haga bangiya gelenti ga bakhim ha bangiya gelenti ga bakhim shibon ki bru kin persyang ban kran ben yang phi kin persyang ban pensangai yang phi bat tutip ya kata ba kata ga de ka bujong uboman kata ka de bujong syaitan kumnor ban pensangai yang phi na kata ka jing bot jonga jpiu jeswes na kata ka jing alap jonga jpiu jeswes na kata ka jing pla ka jing shlur ka bangidon ha ka bangi kren be ni klem shifting na mar bangi snot hu ka donut ba utrai la pen kala ka jim jonga tutip ya kene ba
kebuik jong boman kalong kumnur ban pensange ya pi ya ka ban yalam ga gospel jong Jesus daga jingkren ben jong ki prolog ya ka ba setan utrekam lengba ki babun ki bru daga bagi keren ben namar bangayo I do kiran shibon ki bru ki ba comment skul maro wat haki video jonga wat haki video jong ki wepat ki shekri ki jong bele ki keren kulmar kato ga daga buik boman ka buik thap jong setan haya kaban pensangai jaga jing yalam ya kaban pensangai jaga jing shekri jong gitu ki metseng ki bakodor tong jong gitu ki shekri ki jong blei ya ki bala sedang banyak seprang ban yalam ke gospel jong Jesus don da pedang jong pi hang ni pi sngap in ko bor menta pila sedang banyal enti rai pi syak kren bei ngakwa manong pi wat sngap ya kata ka kamram ga jangan spi galong begin nyai bei seprang ban pendap ya ga jing temu ke jong blei namar ba ublei kwa begin sngap ya kata namar ba ublei kwa bengin le halor ka ga bangiman dari ukwa bengin nyai be seprang ban yalap be ban keren be jaga jing shisha compare gibru ki ong kum noi ngai pi rega kamram junga spi kum kita gibru ki bala ma daga jing kha asin ki bala ma daga jim ga bathamai gidon kam bengin yai pen klan ye lede hagaba ngin yai be seprang ban yalap daga jing slur ban keren daga jing slur ya ga jing shisha ga ktien ga jong blai ga ktien ga jong blai ka ong nau isia ga long basan phoi ga khot ga bang nyu to sngau yanga phi ga batip ya ga hok be ke ni ga ktien jong blai ga khot yangai phi ga batip ya ga hok hang ni ublai ong to sngau yanga phi ga batip ya ga hok dei yangai phi ga ba ublai khot bangin sngau bangin sngau upai lang ubadon ko hukum jonga halaga dono utrai hang ni ong to sngau yanga upai lang ujonga ubadon yega ktin jonga haga dono jong pi to sngau yanga uble hang ni ukuran ye kita gibrui ke bala pediangi ukuran ye kita gibrui ke bala don yega ktin jong haga dono haga jim ga jongki kabut ba hakita ki shikri gi jongu hakita gi bala sedang menyalam hakita gi bala sedang ban keren ga ktin ke jong blai hakita gi bala sedang ban nyai seprang ban pensapriang ya gospel jong Jesus wong upai lang ubadon ko hukum jonga ngangit skempidon di ktin jublei ga dono jongpi na kata ga daw pimsu kom sim pikren ya kata ga ktin kat sebab pilej kat sebab hiwan what shifting ya ga jingkren ben kibreu lemni wat khau it ya ga jingkren no ben jongki ong ga ktin ga jongplei kini ga jing hot yang ai pi ga bangin sngap ya ka ga ba ublei udon ban keren yang ai pi gi belong kita gi pailang gi jongblei ta syukri gi jongblei kita gi syukri gi jongblei ki badon ya ga ktin gi jongblei ki bala but ya Jesus ba ga ktin jongblei ko wat shifting ya ga jing keren ben ki bro kam dei yang ai pi bangin shifting ya ga jing keren ben jong ki bro bagi ktin jumlai kala da kran shai hang ni ba kam dei chi shai ngai pi bangin shifting ya ga ga baki bru ki kran ben yang ai pi ka kamram ji kalong bagi deban snot hu ba gi deban snap gi deban ko ngu ya ktin ke jumlai ba bleu ong wat shifting ya ga jing kran ben jongki bat ngadon ban ong pi wat shifting ya ga jing kran ben jongki bru ya pi namar ba pila chekri utrai namar ba pila sedang ban bud u Jesus ban yalap de gospel jong Jesus ban pla ya testimony ke jong pi shegi perlo jong pi shegi janjing jansem shegi badon hasarung sakun jong pi wat chepting wal ada ki keren ben ya pi wal ada pi yo sngo ya ko kubor ka ba ki bru ki keren ben pi wat chepting wal ada pi yo sngo kubor ka ba ki bru ki kenok ben pi wat chepting namar ba pidon na kaliang jong utrai bat pidon kam ban sngam ban ko ngu ya ka ga ba utrai ukren yang ai pi lemni wat khau e ye ki jing kenok ben jongki kindon shibun ki bru ki ban kenok ben yang ai pi namar bangi don na kaliang jong Jesus namar bangi yalap ye ga jing shisha ni keren ye ga jing shisha ye gospel jong Jesus kindon shibun ki bru om tang bagi keren ben yang ai pi dagi kenok ben ro yang ai pi dagi kitien ki balai pu jan kin kenok ben yang ai pi haki bru dagi babun jan kin wan ra ye ga jing long barim jong aspi haki bru ki ong o ta bo long kum ta mun chwa
kin wan ra shibun kin kenok ben yengai pi hari kamde yengai pi bengin sengap ya kata kamde yengai pi bengin syap ting ong ketin ke jomble kade yengai pi bengin kok ngo hakamon ke jomble haga bengin nyat be chaprang ban long kibru ke baslor ban pendep ya ke jing temu ke jomble namar bala dengi sengap ya ke baki bru ki keren ngani tho ipi nginom la bengin nyat chaprang nginom la bengin le ya kamon ke jomble nginom la bengin yai ne akan de lenti ke bamanga ma pi ke bangidon kelenti ke bakim ke kelenti ke bangi de ban ya lenti ya ki akan ke jim ke jangan sepi akan ke pertai jisu usyak keren bain kisenran kisyak keren bain kisyak kenok bain kibabun kiskiri jomble haduk ini kisi bamata kisyak kenok bain don kiba syak set jil namar ba kisyak kenok bain Haraki klem syapting ki yeng de gaji stur ki keren ya gaji shisha. U Petros usyak set jil. U Apostol Paul usyak set jil namar ba. U yalap ya ka kerteng jong Jesus u keren ya gaji shisha. Kidon sibon ki bru ki keren ben ki kan thoi u. Kila persyang ban set yu andre kimla. Namar ba u keren ya gaji shisha. Namar ba u klem syapting u yat be ba u keren ben ya gaji shisha. Nak kata kadau nam ta kan gaji im ko jangan jo piro. Kamde jengai pi bengin syapte ya ga jingkren ben ba ga jingken no ben jong kibru namar bangi de ban sengap ban kok ngu ya ga ktin ga jomple ngide ban yat be chaprang ban pendep ya ga jing temu ga jomple ban keren da ga jing slur ya ga jing shisha ga gospel ga jong Jesus Christ ga ktin ga jomple ga ong Matthias no masan ga khot ga ba khatwe ban ga khadar suk ma phi habakin ya keren ben bat ben stom ya phi bat kin ong ki kitin boman barok ro ya pi naga benta jonga habakishu lamle ro ga kitin ga chuple suk ma pi long bala gerku ya kita gibru gi besha kren ben ong ga kitin ga chuple bat kita gibru besha pen stom ben suk kita gibru long bala gerku ya kita gibru kin ma ga jing gerku chuple kin ma ga jing suk ga chuple kin ma ga jing kben ga chuple kin ma ek ga bakhrao ga jim ski kamba kin jala ma ga jim ga chuki suk kita gibru ga besha kren ben ong ga kitin ga chuple ong u Jesus Christ bat ki besha pen stom ben gibru kin kren yang ai pi ki kitin boman ya ka bala dengi sngap nyimla ban sngap ya kata kado tekan yok sngow hi ya ka ega baki bru ki kren andai tutip ya kene ka kadai yang ai pi bengin kemen kadai namar ga kitin jumlah ni kong suk ma pi haba ong suk ma pi ka wut ba ka don ka bainong ya ka bo try un ai ya kene ga jim ga jinga ber ga jong pi na bakin ne ki bru haba ki kren ben haba ki penstom ben haba ki kren ni kita kitin boman ki kan tho yang ai pi ki shu lam ler ong ga kitin ga jumle kata ga baki kren baro kolong ka baki kren de ki kitin lam ler ki thok ki syukur ka buit boman ka leo ban trekam haki ka mesim boman ka trekam po jongki haka bakin kren kin le ye ke ka bo soitan ukwa ki bakin le khanang man penthun man pesange ye ga jing thu ga jong blai lang ba ga ji im ga jonga bat ga jong phi bat ngide ban smooth hu ye kata baga buit usaitan galong ban pensange ye ga jing thu ga jong blai ban penyap ye ga plan ga jong blai lang ba ga ji im ga jonga ga jong phi haka bangin sange bat bangin om yai chaprang rai kam de yang ai phi bangin sngam je kata ngide ban tip ngide ban smooth hu ba kata ga de ga buit thap jong soitan bat ga de yang ai phi bangin yai be chaprang bangin yai be chaprang bat kam de yang ai phi bangin shipte ka ktin jumle ko ong ka khot kwadar tu ya kemen tu shat kemen ro na ba ka bakrao ka bainong jopi haki benen ka de yang ai phi bangin ya kemen bangin ya shat kemen ong ka ktin ka jumle kam de yang ai phi bangin singosi la da ki bru ki kran ben yang ai phi don ki bru haba kila sedang man shikri ubli haba kila sedang ban bot chisha Jesus kila amat chisha Jesus kila shem ga jupnem haba don makran ben ki singosi ki pai donot ki kuslai kimla shuban duai kimla shuban le chi jing singlang renga kwa banong ipi ba kam de yang ai phi bangin singosi marga tin jumle ko ong tu ya kemen wat kuslai wat singosi la da ki bru ki kran ben ye phi nama ba phi bot chisha Jesus hari tolong ki bru ki bakamen namar ba phi bot yo ble yo imu bo chisha ubadon ya kanong ya ban ai ya phi baro kadai yang ai phi bingin ya kemen ber bingin shat kemen
haba kibru ki kren ben yang ip haba kibru ki no ben yang ip haba kibru ki kren ye kita kitien bomman ye kada gejim jangan spi syaki babun kibru kadai yang ip begini shat men uga kitien joble namar ba ka bakhrao ka bainong jonga jompi ka bakhrao ka bainong ga jonga jompi haka begin yo namar ba kadon ka bainong haka jing shikri jonga spi yo bale kadon ka bainong but gidon kam begin kemen gidon kam begin shat kemen ong gani ka kitin chomle namar ba gidon ni ka bainong gidon kam begin singot ho hapdeng gani ka jingya lati jonga bangan shikri yo bale bangan yalap ka gospel haga banga but chisha Yesus ngade man singot ho ba pide ban singot ho ba kadon ka bainong what hapdeng ki ka ba pide ban yal lenti ro andre ka don ka bainong ni ka ba bale udon ni ka ban ai shagani ka chim jonga ba jompi Larga ketin jumle ka ong na bakumta kila ya penstom ya kinoi thorpa kiba malashwa jongphi sngap ka ketin jumle ka ong ni ba jisu ong mo kila penstom menshwa jongphi hakipor bo menshwa kibru kila de ban penstom kita ginoi thorpa kita ki shikri gi jomble ya kita gi ba kren gi jisha kita gi ba bot ya ujisquest nadok ipor gi bo menshwa ban hadok gini gisni kini gejuk ke mesim beman ke trekam hagi babun ba kibru wat ban peniap ro kim salian mar baga mesim beman ke trekam hapo jongki kidon sibun ki kristan ki basya peniap kadang kolong ba ke mesim beman ke trekam hagi tu kibru ba peniap ya kitu ki kristan kimut ba ki daga bagi peniap yo tu bru ki bikin pensangai ya ka kam ke jomble daga bagi keren be yo tu bru kin pensangai ke kam ke jomble setan umut ba bahkan long kumta re kam long kumta ka kam ga jumble ka nang khrau na kata daw ngidon kam bangin singot ho balara ki bru ki kran ben yang api lara ki bru ki kan tho ben yang api lara ki bru ki kran ni ki kitien boman ki ben storm yang api ngideban singot ho ba ka kitien jumble ka ba ngideban kemen ngideban shat kemen bat kam day yang api bangin shat ting namar ka kitien jumble ka what shat ting wat chipting ye gajing kren ben jong kibru lemni ye gajing kono ben jong ki namar ba ka don ka bainong ga bakhrao ya ka ba ublei un ai ya ka ne gaji im ga jinga ba ga jong pi ka kuma ba nong pi baro ki ba pe ye ni video mata la se pi sha kren ben ra ya be sha pran da gajing men shakri utrai pinyo ye ki ege ki bakhrao ki ba ublei un le ka ne gaji im ga jong pi ki kamba ba pi duai ya kibru kinyo pdiang gi jupkhya kibru kinyo pdiang gi jupalai haba pieng piala pa gospel ni Jesus pinyo I kadon ga jing tre phlam sim ko jongle kandon ka revival pinyo I ke ge bakhra gi bau ble le lengba ga jing slur gi jonga pi ga bangin bot be Jesus haga bangin snap ya ke ge ba kibru kiran re bangin nya be chapra ki ke gi bakhra kat binang ya lenti ban pen khra gertan gi Jesus kat binang ya lenti gin shakri ni shakri shay ble de ga donot ka ba be pinyo I ke gi bakhra gi bau ble le lengba ga ne ga jing ga jonga ba ga jompi ya be shaprang wat sngap ya ke ba piyo sngo ya ga jingkeren ben jikbru ya jingkeno ben jikbru ya kan onuk ba piyo sngo re ya be shaprang kmit ki khmat chu Jesus unong pelong ba nong panjanai ngai scam haga bala rengi ya kumta ngin la man job ya ki babun ba ki metse ki ba kodor syak hima ga jong tra Jesus lag ba ga jingalap janga ba jong pi la ba ga jinglong ga jim ga jingam ga jong pi ga bang im haga ne ga prthai ulen kor khu